Ka mau bena multi-purpose society nongston. Kala penjalan biang ya katarik lani ka dro diet. Jong ka loki dro na ka laitarik ujemang arajar arpsan. Syaka khatsau tarik ujelleu arajar arpsan na ka daw baka society ka syam jing kumni harum. Ka jingbam yo ya kikali lani ki price ban book bat ban penpoi hakate ke por lani ka tarik balabu ningkong. Kajing bam la abha bandi ye ki tiket kat kajing thmu ka society bala mang lupa ban penmi ye ki price bat kajing yarap ye ki baduk kat kajing thmu babha jong ka society ti ka society da kajing perkhat lang bat ki bor bahalor kala rai ban penjalan biang yakani ga loki dro nadu ka khat sau tarik ban penile kai biang ti ka society kala kerpat bat panmap da ka bas ngauret ye kitu ki paralok bala depthit ye ki tiket ban sngobha ban yaisa hadu katai ka khatsau tarik ujeliu arajar arpsan ban penile ka yakani ka loki dro bat ka society kala ya wer ya ki nong song snong jong ka meghalaya ba kin sngobha ban yarap ban thit no ye kini ki tiket ki badangsa ban yarap lem ye ka society na ka benta ban yarap lem ye ki khun baduk khamtam ki khun samla ba mi na kalong yeng baduk ki bapas ba ha ki jingpuli ba pher ki bakwa lit puli biang ha ki kardan ba pher hanrei kimla shu ti ka society ka kwa ban kershan ban yarap lem yakum kita ki jing bat ka society ka kwa ru ban yarap lem ye ki khun swet ki basyam jinjar ki badon kam shisha ya ka jing yarap ki badai ki parado parasnam jong ka dong kathan hi barokawai halor kani ka loki dro ka society ka don jing thmu ya ka babha tingi karpat ikipaj ba sobha yarap lem yangi ka mau bena multi-purpose society ban thiet ye ki tiket tang hakador shispa tingka si tiket kani kadai ka jing thmu babha jong ka society ngi kerman pat ba kammon ra pat ye ka jing snyo